Nasionong Maurus po kejingilam jungba WY Lingdo, Vice President ke NPP Nongstoin Block. Mentak singi kelayo ban sami ukhaw syaki sispa nyop saut li ai kilongyeng. Barhaba khen lang ya borok kalapoy sedu kendai spa nrup nyau kli ai. Badia kanila ai borok syaki kun snong jong ketek snong. Habai keren bot ba Lingdo ulong baya kani ka kam la le lengba ka jing sngo tu ulang bot ka dorbar hi borok kawai. Hakabai ukhaw la ai sngo bhadu emeli ka Nongstoin hadu kan nru berni ubasan pau kilo. Nakaliang jong keseng samlas nong Maurus sau berni ubasan pau kilo. Ban nakliang jong sorkar leng baka PMGKAY hadu lai po arberni ubasan pau kilo. Bad yau niu khaw la ai lang bet ya barok ki nong snong jong snong salon sar klem da khen naduk nerus pak. Ini ka sini ketika bangi haban sam yu khaw lai jaj. Tau de khaw bala ai do MLA jungi negani konstitusi kumba prak wintar. Aba khen giberni long khan ru berni. Nangta ngila sei yu khaw juga PMGKAY. Live ko arberni kabamut seba khandri kwintal ila yo ru nagaliang ki seng samla jong snong ki bala no senyang nagamanta kan ka lockdown ya ki no kun snong kun thau makim yo khaw yo bamju toru ila ai sau berni kabamut ar kwintal ki berni ki basan pau ki ji ki longyeng hang ne ba ki don ka snong jong pa kan tup lai li ki tup atli kan to snong kampus yor ba jurim sim apo ka snong Maurus ki don bar ko ki longyeng si spa ni po sawi bat ka jing don jong ki brio ka long khandai spa an ro punyo hut ki kli brio na ki ne ki longyeng ki badon ki kat rison PSS PAY kidon tang kumba rapo teliwa kat ba ki bomdon kat reson kidon hadu khandai pulai teli dementa namar ka snong kala rai menin ba namar ba ki kun snong ki mat ya ka ju ka jing ka jing kedu kham tam ki to ki bomdon kat reson ila rai da ka bar snong menin ka singi bayong ne khaw da ka ba stu thu jing mutlang bayong ne khaw sam salon sar ya baro ki nong song snong hapo kene ke snong bat dau khaw habang ila khen lang bar khoj un kot tang kumar ar ke lo siteng sikhi breu kata ka de ke jing pen bet jong snong hoisa ka don ka jing nakaliang ka sarkar kalong ba kala ong ba tang ya ki ba don kat PSS bat AY ne nakaliang ka snong pa de ka perkhat nagamta ki kun snong kun thau kham tam ki ba bun ki ba bom yo kat ki de ki bom ki ba kerdu sa ki ba tuk sa kiba sistem manyo ya kabam kadi namar kan kalau daw kala khanglat ha ka balik belah le tre le kita ka bakin im da ka belas ni mensni ba set limit ke kane kalau mang sim ya karai jam tung ka wasnong na ka mata ka jing biang lang jong da ka ya lang